telang banyo ya ka jingko jingkia duairu nagabinda Manosha Francisca Supai barake ya ka sngi ka indaga sngi Siu nomor laispa sapuar. Laispa sapuar. Kohimen ko parato ngin sngongu ya ujisu nagabinda ka negasngi bagadegasngi burom janga Maria nungyarap jangi Kristan badbaro nagabinda jangi baro kamarite suti kalong kabakong san kanungyarap idwairu nagabinda ka shilong archdiocese katwa karake ega sngi burom janga dongda janga diocese idwai nagabinda baro ki jingdumu jangi egirsal jangi kiba ap yegrusal nagabinda ka ri India nagabinda ki nungelam batimai nagabinda baro ki jingdumu shimet nginbu lembaga jing asylum janga Maria teisuti hinung yarap jangi Kristan ha kerteng upa baru kon baru mensi embakoid amen ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ parga jingi jango blai lembar ka jinga sulok jango mensi embakoid Kindon rengka bat pi barom ko himen ko parato ngi sangesh por ben panmap nagabenda baro ki kambam kuit kapangilale ha ka jingim jongi kamda me ha ki inga sem jongi kamda me ngi duairu nagabenda jongi shimet ngi baro ngi mi na ki inga sem bad ngi don kam ban pen kantang ya ki inga sem par ke jim pule menda kas ngi ka kot ka ver ngi ka shapang ka jing kardor jangka jingi jongi haki inga sem jongi tongin sangesh por ban panmap nagabinda baro ki kambam kuit nagabinda baro ki jingles new haki inga sem jongi bangin dup yo jingmap hakaba ngi IT ya ka jingim jongi haujisu jisu be it pen kuit yang ina baro ki pop ki bangilele ta ka tin ka tilij ta ka perkat ka perdain ke jingle jingkam par ke jingkwa jungi nga pala ha oblei badon bor baro bad happy ko himen ko para bangilele pop shibun e da ki jim perkat da ki tin da ki kam da ki jingle klep da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra we janga Namar kata ngakarpat ya ka Maria bakuit kabayai sa ka teisuti ya ki angel ba kiri kuit badyapi ko himmen ko para benduwai nagabinda janga how try ublay jangim ublay badan bor baro inis ane yangi barendala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut His name
to ngin nia duwai ngibu ya kijing temu jongi baro lemba ka Maria te soti kanang yarap jongi Kristan koblai me ubala jit ya ka Maria te soti bakan longa kami bat kanang yarap ki Kristan da ka jinga side lem jongka to ai ha ka balang jame ya ka bor jong men sim bakui jame kramba daga jingaisha barga jingid ki de khat jonga balang kinla ban job ya ba roki jinge bar bakin yo bendaro ha ka jingchop ukris da utrai jong yu Jesus Christ kun jame ubai im bar sansha renkhat badme ha ka jingelong khawai jong men sim bakui ublai junom la junom Amen. Kajimpulan nak citi jong Jacob. Wadeh kenyum para mapi ko para bangai. Yo pisya penrem. Hakmi unong bisyar uyeng hakerdop. Kum kanuksa ha kajing sya shitom bad kajing aisya. Toshim ya ka toshim ya kinong itulupa kibalakren haka kerteng utrai. Hakmi ngikot kibasuk ya kito kibaya sya. Pilayo sngeu ya kajing aisya jong ujob bad pilayo I ya kajing temu jong utrai bakumno utrai ulong ubas ngeulem bad ubais nei Henrei nalor ki ei baro ko para bangai wat semai satia lemne daka beneng ne daka khendau ne daka no kano kajing semai Henrei ai ka hooi jong pi kan long hooi bad ka em jong pi kan long em khnang ba phinom hap ha ka jing penrem kak tien jong utrai Sam si spa alai na bar nyo spa handai pulai. Dos namu
utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat pim. Kajing puli naga gospel bakuit kat kumu Markus. U Jesu leleisha ga tain Judea bat shashiliang ga Jordan. Bat ki paid ba kila yalum biang shawu bat sashasin kumba ujule ulaki kayaki. Tigi parisi kila wan bat bantinju ya Jesu. Kila kali hato kabit ya ubriu ba un pelait ya la ka tengah. Ula jubab yaki u Moses ula hukumayu yapi. Kila ong u Moses ula pa ula sha ya ubriu ban to ya ka kot ya pelait bat ban pano ya ka tengah. Kendra Jesu la ong haki namar ka jinge donu jampi ula to hapi ya kane ka hukum. Henry nadu bastang ka perte uble ula tau yaki shinrang bat kende. Te nakane ka daw ubriu unyino yala upa bat yala ka kami. Bat un yaso bala ka jok tengah. Bat ki arngut kin yalang kawe ka do. Kumda kim long shu ar Henry kawe ka do. Namar gata ya gata ka ba uble ula penya solang ubriu umde ban penya kalat. Yanda kila ya don hapo ying kisenran kila kelibyang yawu syapang kane ka kam. Te ula ong haki uno ubriu ba ya pelait yala ka tengah badu shim tengah da ka weipat uklem persya yala ka tengah. Balada kano ka briu ka pelait yala u tengah bad ka shim tengah da weipat ka klem. Ka gospel jong utrai Keciro yang Kristus. ko himen ko para bayir ha utrai Jesu Christ. U Jesu hikai yang iminta kasni siapa ang jing kardor jong ka longing longsem siapa ang jing yade jong utengah bat ka tengah bat kumjuru siapa ang jimba kaba ukmelendi naka jingya menjur bat ka jingir jong uwe ubriu bat kawe ka briu ha kaba yasolang kawe lembaga sakramen jingkandi kurim. Ujisu keren kapa hangne kumno ka wandur yaki ingasem. Ka jing wandur yang ka ingasem kalong lemba ka jing kongu, lemba ka jingir, lemba ka jingai tilu. But ladangi puson ban sautu ya kane ke jingi kayu Jesu ngila ban yo I habangi kran shapanga sakramen jinkande kurim ne shapanga poi ka poi men kadon ar benda hangi kawe ka benda kalong ke jinglong brio kawe ka benda kalong ke jinglong ublay ya ka jingklay lang jong ka jinglong ubrio bat ka jinglong ublay kapin bandur ya ki ingasem Shumbudur lada ha ka jingwan lang jong wayu shinrang bat ka way kinde kila rai ban shongkha shongman kalem kane ka jingyam menjuru ble bat ka jinglong uble kata ki ingasem kanum la satya ban yang imslem bat kumjuru kata ki ingasem kamla ban pinvandur ya ka saindur uble lemba kata ka jingyam menjur bat ka jingarai jongki Nagataga daw ko himen ko para ni karen syapanga sakrament ka sakrament kalong ka jingpan wandur ya ka jingim jongi ya ki ingkasem jongi lemba ka jingklelang ya ka jingid uble ha ka jingim kalem kane ka jingklelang kane ka jingid ngimla ban pinpura ya ka jingim kabamod mallaki ingkasem Kide ben shimkia hadu kata ya ka jingdon ubale jingit ubale bad ka jing shakri ya ubale bad ka jingkongu ubale haba ngi minus ya ka nega benda lese kumbang yusngo naga shiti jongu jacob bakuit haba pi ong hoid ta ong tang hoid lada pi ong em de ban long em wat num smai lada ngi smai kalem sautu bat klam minjur ya kane kan yalam yang isya ka jimpen re
Nagatagadaw, born sin, haba, ki bryu, ki menjur, ki smai, ki ong hoit, henre shalindet, ki ong ihem. Kataka jingjubab, kawanra pinban, shaga jingjot, omde tang jingjot, yaga jingim chonki, henre ke jimpenrem, haka jingim kaban sawan. Di nagatagadaw, ngideben puson jilliyu, kae kabangi menjur. Kaya kabangi jubab, kaya kabangi kongu, kalam kane ka jing sotu ngimla satya bante ya ka longing longse. Tingidon kampan puson haga jingim chungi. Let's say pi ki longome longopa ki bas ngap yenga. Let's say ki kun samla ki ba mut ban penkre ya ka jingim chumpi, but bante ya ka longing longsem. Pidi ben sotu ka kam kabapi im, but ka jingmenjur kabapi pitte kalong kaba hakamat ujisu hakamat ublay bad pimde marwe henre ujisu don nagataga daw pimde shu ar pilong kawai kata ka factor kata ka bor kaba pinyatli ye yangi bad yepi baro hakalonging longsem kalong ka jingdon junguji kalam kata ka jingdon jungujisu omdon iveru balabalong ke ba yatli kalam ujisu kadon ka jimpen pra kalam jisu kadon ka jingjod Kalam ka boro ble kadon ka jing sosi. Kalam ka boro ble kadon ka jing do jing karmen. Henre bat ka boro ble boro jisu. Wat haba don ka daw ban do jing karmen. Kata ka jing do jing karmen kan kalalong ka jingker ku iya ki briu ki ba iya drangkat badu jisu. Nangta shushu ladangi puson ngilaban yo I ba haka poika poimen de bandon ka jing shania iwaya pat. Ulog ushania ya kalo ka shania ya ulog barlemba kane ka jingyam menjur ba ka jingyam jongi kanang seizo. Tinagata ka daw ko himen ko para jingshania ha uble jingshania ha kibriyo. Namar ngala ong ha ka poika poiman don arbenta jinglong ubriyo ba jinglong uble. Jingshania ha ubriyo ba jingshania ha uble. Habage shania ha uble kipdian ye ke baro kaba uble uai haki bat ki snokemen kum nuksa ekikon. Habage shania telan ha uble ki kloi ben pdian ya ki kon baro ha ka jingim. Bad ka jing don jongi kon kalong ka dak ka shin jonga jingid uble. Bad ka jingang do jongi na kabenta ki konro kalong ka jingtrang jongi banya solang bad ka jingmur jongur. Ublay namar ka jingim kana wan na ublay bad ka jingim kala sumar haki yinga sem de nakataka daw ko himen ko para ngidon kam ban pediang ya ka jingim namar ka jingim ka ba wan shangi omde ke jingim jongi hendra ke jingim ublay habangi pediang ki kon ha ka jingim jongi habangi sumar ya ki ngidang burom ya ublay ha ka jingim har ha ka ju ka dor ki kon ru ki don ka hok banyo jingit na ublay kidonro ka hok banyo jingit na kikon na kikimiki pa nakataka daw haba poy ya ka jingshania warlada don bon ki daw banya pait hapadeng uppa bat ka kami kinum treshu namar kiyo I shalenda jongka jinge jongi ya ka jingdon jongo bole ya ka jingba jongi kon ka jingit ki kon ka jingdon kam jongi kon bat ka perlong ya ki biang banrai banyatilila nangta bon ki ingasem ki don ki jinge bon ki ingasem don bon ki daw ban penpai bon ki ingasem ki ward ya kalat kalindi ban light luit na ka jinge let's say ulog ward ya kalat kalindi ban light luit na katanga kabasniyo palat ka jinglong let's say ka katanga ka ward ya kalat kalindi ban light luit na utanga basniyo jinglong ubam kitkli ya ki ingasem henry ka jingang no jungo bale kalong kito ki longomi longopa kide ban sange ya kalat kalindi ban pinbait henry kide ban ward ya kalat kalindi kumno kilaban pinyasolang kumno kilaban pinjanai shushu ya ka jingid kabamud habadon problem haga jingim jongi habadon problem haki ingasem jongi ngide ban sange ban ward ya kalat kalindi ban pinjot ban pinkalat ban shonkalat
Henry Deben Ward, she's partly down, Saudong Jungi, Hapo Jungi, Ban Penyaso. Bon Gibru part, Habadon Kawake a lot, let's assume Shimnuksa, Don Namar Haki Kun Kasi Bon Ki Ingasem Giton Ki Upa Ubabuite. Let's say Don Bon Ki Ingasemro Ki Chijur Clam Sauto Yakane Ka Jinkot Jangoble Ki Wat Yakalat Kalindi Ban Pinjot. Let's say Shumnuksa Shonkalim. Baleki Shonkalim. Kadao Kalong Kimpat Sauto Uble Ushong Hapo Junkie. Lempa Ka Jingeto Shonkurim. Omde Tang Maki Marwe Kishong Henry Ujisu Shong Ninko Hakadonwood. Hakamensiam. Haba kirai ban ino iya katengane utenga iya kabakela menjur ban imlang ki ino ningkong amde ya utau beriu ne kataka beriu ki ino ningkong ya ujisu na kajingim. Dei na kataka dau kataka jingle ka kelalong ka kelim namar ki kelim lupa kau bele ki pinken ya kajim menjur. Tinagataga daw ko himmen ko para ngimde ben ward ya kano kalat kalindi ben pinjon henreng ide ben ward iya kishispati leki la namaru ble udon bun gilindi uble udon bun gilat kalindi bala ben terwa lese ngi ki kubrio ngi ward tang ka we kalindi lese ngi ward tang ka we ka jinglong ha ka jingem jongi ngam sautanad uni ubrio te nganam treshu ban shong henre ujisu pat wong ngas ngautanad ya barau arngut ban ngam lashu ban pen kalad yaki namar ka jimpen kalad yaki arngut kalong ka jimpen kalad ya ka donu jongo ble kalong ka jingpin mong iya ka donu jongo jisu nakataka daw uble utreshitom ban benyaso uble utreshitom ban penyalong kawai ki brio part ki treshitom ban penpra badu jisuang kane kamde banjia kane kamde banjia hapadeng jongi nadu kapor jisu lawan ka yingkasem kanangyo kawa kadur kadar bat ka jimpuna ko himmen ko parang idon kampan duwai nagabinta kane buon gi brio hakane ka jukka minta ki imbij kim sautu kahe ka ba kidang le kim sautu kaya kaba kidang im haga jingim jongi buon gi brio kidang perkatang elade shimen kim perkashu ble kim perkashu kun kim perkashu ke jimba jongo ble tongin duai baba ro ki longing longsem kin sautu ya ka ne ka saindur bakinang risumari ke jingim jongi bakinum long ka daw ban pinjot bakinum long ka daw ban pinpra bakinum long ka daw ban pensunio ya ka jingi do ble ka jingku do ble haki ingase iduai na ka pinta ka ne ka jingai ha ka ne yukerish bakui jisu be it karko kardo mallaki longing longsen kamta me ha ka ne ka sngi burom changka maria teisuti nongyarap jongi kristan ngi it mallaki longing longsem jongi kristan bakinum pinpra kinum pinjot bakin kain kordore ka sakramen kin kain kordore ka jinkuit ka bamela bu bakin lang yatso ngi duairu na ka benda baro ki longing longsem kila pra kila jot kila klim ba ka bor jome kanang trai kam halo jongiru enyaro ya utrai Jesus Christ amen ko himen ko para tongin pla ya ka jingeit ka jongi nganget how blay upa baran por para nong tau ka bening bat kendo pada how Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bela puna men sim bakwit yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shale ben popon Dios Pilatus la sanar pna yau la yap la tep yau la yasha ki bayap hagasmi ka balai la mi pat ki bayap la kiu sha bening ku shong sha kamon blay upa badon bor baro nang thao unwan pat ben bishari ki bayem pat ki bayam ngangai thao men siam bakoi haga balang catholic bakoi haga jingya silok ki ri koi haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam chikut amen Laispa nukupsa. Shimpa
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kan long ka ba priang hun ha u blei upa ba don bor ba rom Tu trai yang jingkian ti jonghi. Na ka benta ka jiro ka burong ka tenju. Ka jingtoi ni pada kapalang ku juku baro ka we. ko blei ni van terwa ha me ya ka ne ga jingkinia ya ro pin don buram ya me ha ga ne ga sngi buram janga kami ukun bala khamar we jamme ka maria te soti bat ka nong yarap ki kristan to ai ba lemba kini ki jing terwa jangi ka jing sis pa bam jikut jamme yangi kan nang kam tre kam haki donu jangi da u kris utrai jangi Amen. utrai undon reng khad bat phim Ringka api. to ken tiu yala ki donod Ikin tiu ki shao trai. to ngin ai ngu ya utrai u blei jangim Asyong hok bat kadai. da shisha kalam ka pasong hok bat ka bade ka dei ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko ken rat ko pa ba kuit ko blei badon bor bat bam jikut bat ban yero ban kerku bat ban pendon buram ya ka kerteng jame hagane ka sngi buram janga maria te soti ka nungyarap jangi kristan kaba da ka jingka surngi janga men siam bakuit kalapon ya bukun bala kamar we jame bat kalam da duno ya ka buram janga jinglong soti kala kana ka bindak perte ya ka jingshai bam jikut otrai jangi jesu christ lemba jangu ki angel ki ro ya ka buram jame ki hima ki dem mani bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ka sarapim bala karku ki amane reng khat da ka jing kamen ni kar pad ai ba ki sur jangero ki niatso bat ka jangi kat ba ngi pen bana da ka jingero asnge wre ko para rangkat badu pu bat ka wain tongin wan rai ya ka longing long sem chongi ngidon bun ki ka sem bala jot bala pra namar klam soto ya ka jing kordor janga jingim ha ki inga sem idwaina ka binda ki longome longopa pam kein kordor ya ka sakramen jingan di kurim idwaina ka binda ki kun samla bam soto ya ka ne ka jing kordor ai ba ro ki nang yo jinga e lempa ka jingwan hiar ko jungamen siam bakui paun hikai un penshai yaki bakin treshitam bani da yaka jing koridor janga jingi duble haki inga sem junki dashisha melongu bakoi katrai katame jang ka jinkoi baram namar khatangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umensiam jamme kum ka umje halo junki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u jesu christ aga por bala dino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya uppu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u om tu shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benta jumpi
Pagaju ke recommendale le abam ulashim ya ka kuri badda ka baingu biang ya me la ayaka halage sendran u ong to shim bat to dina kane pi barro mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bati mai bad bam jikut ya ka bain pen mi naga binda jampi bad naga binda ki babun naga binda ka jimmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam ko snam ba kardor jango kristo pen koi yangi pen koi di kemen siam hadim pen koi pen kia iki bapang ki bashitom ya da yangi nau bamen kajimaya jong kajinget kajasin wangi bam yuni Nabar kata, ngi ke ba penmenta ya ke jingia par ke jimi pa jongum. Ngi tarwa hame go tra ya upu janga jingim, padia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngwaidem, namar melanyu yangi ke ba bit menia hakama jamme badban shakriye me. Da ka bas ngeverit ngi karpad yeme, bangi ke ba yobenda hakamet bar ka snam ukris, ngilong ke bela penyetli kawe da umen siem bakoi. Takan mau ko trai ka balang jamme ka bala priang hastala ka parte bat penjana ya ka ha ka jingir rangkat bat u Francis u papa ko jangi wilbert marveno bishop jangi bat baru kiling do bat kiriniam takan mau lem roi ki himen ki parash in rang bat kinde ki bala yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pat bat ya baru ke bala klat no ha ka jingis ne jamme to padiang ki shaga jing sha ka koma jamme to isani yangi baru ngi karpadi me Parengkat berkamaria teiso di bakui ke kami jango belai. Ujaso bakui do kurem janga ke apostol bakui u Francis disease bakui but baru ki rikui ki bela pensoba eme pateng la pateng. Ngilong ki babit benyo bindale maga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu Kallah hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jungumen siem bakui barro kaburam bat ke jingero junam la junam Amen. Ko himen ko paratong in wanra ke jingdomo shime jangi in duairu naga bendaki inga sing ki jangi bakin don ke jingya tali ke jingsu ke jingya sautu ke jingit ke jingya buram mar kelia Pat kum jurung in duaina benda ki kun ki tigi jangi pakin ya mas isha ke jingi do Chris pakin num sosi ni duaira naga benda ki inga sembala jot bala pra baba ro ki kimi ki pakin sautu ya ke jingkordor janga jingim badu Chris ni duaina naga benda ki papangi bashitam ni duaina benda ki naki ba aprasal ni duaina benda ka India jangi kopa jangi ba habening kalonga ba kui ka teng jamme kan wain ka hima jamme kalonga mon jamme hakin do kum ba habening Toa yang minta ke jimbam jangi ke bahala kasni, bata map yangi ke rengkan jangi, kumbangi rungi map ika beles new yangi, pada bat yalam yangi shaka jimpan shoy, henrei to pelait yangi daka basiniu, to pelait yangi karpat ko trai na ke jing siniu barra, haka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haka sngi jangi, krampa daka jing arab ke jing isne jamme, ngilait bara bona ka pop, but ngin yo jing ada na ke jing junjar barra. Kabangi dangap kamelen dia ka jingermen bakui but ka jingwan pa junganom penim jangi u Jesu Christ. Namar ka jongge ka long ka hima ka jongge ka bo ka buram junam na junam. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janganga ai happy. Wat paid iki pop jangi Henry aga jingai janga balang jamme pada haka jings born jamme to ai haka ka jingsuk but ka jingat le kawe katkum ka mon jamme mame uba im pada basensha junam la junam Amen. ka jingsuk ko trai kandon barabor renka but pim dap daga jingi lu Christ tongin yaingu markelia
hakami ukun lambro jonga blai hakami ubaket na ka pop jonga parte sukato ke bala khot shaga jing kawai jonga ukun lambrot kamet prakasna jonga Chris country. Trai Jesu ngis ngu yame Bied yame namar me shong sa hapo jongi melang Emmanuel ko Jesu lemba kane ge Eucharist bakui mela wan hapo jongi wan mela kalalong ka bam ka di na ka binda jongi lemba kane communion bakui communion mensiam Jesu bay lemba ka jing trang jongi lemba ka jingi jongi lemba ka jingai ti jongi shimdi pura kerpang ya kilonging longsem hagani ka sngi burom jong ka Maria ti soti kanong yarap jangki karstan yarap nga malaki longing longsem ban long ka way ko Jesu bakin la pinjat pindut lot ya baro ki dao jangke jingya khalar bat ke jingya pai karku kardo ya baro ke jingdo shime jangi pa baro ki kon ki ba duai hakama jame kidang ya kendo ya ke jingir jame ya ka bor jame ha ka jingim jangi pen slet mayangi baro ko Jesu ai boringi ko Jesu kner la ka te jame halo jangi bangin long shisha ki kun ki ba koi bangin long ki kun ki ba job halar baro ki jinga but barro ki jingsiniu kabo wan kerleng ko Jesu shindi pura karkod yangi taka bor jame pente mai ka parthe baro ka be pente mai ke longing longsem jangi pente mai ka jingim jangi hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. To nginia duai. Koblei ngila keba ngi ya keba la penkon da ka jimbam bagen jambening ngi kar phad retiame bada ki tin bad ki kam jongi baro ngin yai pendon buram yawu krisu kun jame yawu balaka naga maria teisoti ubaim batsan sha genom la genom Amen. utrai undon renka but pim Ringkar blei badon bor baro in karkoyapi uppa baro kon baro men sim bakoid ya leisuk ban pen bana ya ka kubar bubha jang utrai daga jingim ka jompi Ngis Lomo Yahweh. ngakar padi ka jing duai jompi kat bang leit ya la retreat shatura ai ka bor jang jisu kanang trai kam snga babu jing dumu na ka benda la shai par la shasu Arspa Sapusa. En i roi trai Jesus Christ. Shalom, shalom.